Ka HITO Ranikor Circle ha kine ki khyndiat sngi ba la dep ka la leit hiar jurip ïa ka Community Health Center kaba don ha Ranikor, ha kaba ha kane ka jingleit jurip jong ki ki la lap ïa shibun ki jingduna ha kane ka jaka sumar. Haba ïakren bad ki nongthiah pang, kine ki nongthiah pang ki la ïathuh ba kane ka jaka sumar kam biang la ka dei ka jaka thiah, ka bam ka dih bad ki dawai ki dashin. Kawei pat ka jingeh kaba kane ka jaka sumar ka dei na ka daw jong ka jingbym don u nongñiah ïa ka kali kit nongpang. Nangta ka jingbym don jong u pharmacist ha kaba na ka liang jong ka seng ka la lap bad kane ka la buh jingeh ïa ki nongpang khamtam haba ki wan ban shim dawai. Na ka liang jong ka seng ka la kyrpad ïa ka tnat ka koit ka khiah ba kan phai khmat lem sha kane ka jaka sumar bad pynbiang ïa ki jingdonkam kiba ka CHC Ranikor ka donkam. Ki nurse ki da, ine ka mut ki da riam la ka uniform nurse ne ki shu riam la ka kukchuk. Ta ka mut ki shu riam, ka mut ba ki shu riam la ka uniform nurse ne. Nga mynta nga wan te ba nga ji ba kren lem re. Te ha ka por mynmiet te ha ka por ïung chitom jur la ki e e re na ka liang ki nurse. Na ki check. Hap de khut. Tane hap de khut te, ngai khut. Te la beit te kin kam. Kamra ma ki jingklam ba. Kumne check ma ïa. Namar ka kamra jong ki doktor, ki nurse, haba phi la wan thiah ine, ka dei rat ka kamra ma phi. Ew. Sna di wan la ei mynstep lynti te en shaka re, ki re ta sister ta na ko ïa ne ba sne. Nga ïathuh ïa tai sha nga cha ïa ki la ïa chem ïa bru nga ka chem la jam ne. Ka mut khen dok ware, pleng ware. Man bu ei thiah ki en. Jalai wei. Jalai wei. Tam khit dai, tam dai wei. Ai, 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 ai. Ma chin lin ti phi da, ai, ai. La chok ka lai la phi la. Kat bu ngai phi ane la kan no. Kat ong ra man na ban ngai ngai phi ane. Sap ar ne, ma chai ma na por. La pan la pan na ai, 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 ai. Te ban ïathuh ar doktor ba. Te ba ïathuh na. Te ban ïathuh. Data. Thli ka kamra jong u BDO. Ka long kaei kaei kaba sah, no, kaba sngewsih na ka liang jong ngi ka HITO Rankor Circle. Halor ka jingwan inspect jong ngi mynta ka sngi ka 3 tarik hangne ha office jong BADO. Namar ka jingud jingnam jong ka paidbah jong ka thaiñ halor ka jingbym biang wan trei jong ki officer kiba dei peit, kiba dei ba trei hangne ha ka office hangne. Te na ka liang jong ngi ngi pynrem ïa u officer uba trei hangne namar ba um nym shim burom, um shym la burom ïa ka kam kaba ka sorkar ka pynshait ha u. Te ngi na ka liang jong ki HITO ngi pynrem bad ngi kyrpad ruh ïa ki bor ba halor ba ki dei ban leh ei ei ïa une u officer uba trei hangne. Te tang kine ki ktien ba pynïaid, khublei shibun, khublei shihajar nguh.